Of the cross of Jesus Christ. Ka long ha kjat ka diengphna ka jong U Jisu. Jesus says, "Come unto me, all you that labor and heavy laden, and I will give you rest." Ka ktien ka jong U Blei ka ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad ba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. But let me warn you, my friends. Te nga kwah ban maham ruh ïa phi lok ba ïeit. If you decide this afternoon to come back to God, lada phi rai ïa kane ka janmiet ban wan phai sha U Blei. If you decide this afternoon to come to the cross of Jesus Christ, lada phi rai ïa kane ka janmiet ban wan sha kjat ka diengphna ka jong U Jisu Khrist, you will have to face persecution. Phi hap ban ïakynduh ïa ka jingpynshitom. It's not going to be easy. Kan ym long kaba jem. Your sickness might not disappear. Ka jingpang jingshitom jong phi ka lah ban ym jah. Your problems may not go away. Ki jingeh jong phi kin ym shu kynjah noh kumto. Many times your problem increase. Ka lah ban long ba bun sien kine ki jingeh jong phi kin nang bun. But if this afternoon you decide to come to the cross of Jesus Christ, hynrei lada ha kane ka janmiet lok ba ïeit jong nga phi rai ban wan sha ka diengphna U Jisu, and invite Christ into your life, bad phi khot sngewbha ïa U Jisu ba un rung ha ka jingim jong phi, the Holy Spirit will come upon you and strengthen you. U Mynsiem Bakhuid un wan rung hapoh jong phi bad un pynkhlaiñ bor ïa phi. You will no longer have to face the problems of life alone. Phin ym hap shuh ban ïakynduh ïa ki jingeh jong ka jingim marwei. Christ will face it with you. U Khrist un ïarap ïa phi la. Don't you want that to happen in your life? Phim kwah lok ba ïeit ba kata kan jia ha ka jingim jong phi? Don't you want that to happen in your home? Phin ym kwah ba kata kan jia ha ki longïing longsem jong phi? You can do that, you can have that by coming to the cross of Jesus Christ. Phi lah ban mad ïa kata, ban ïoh ïa kata, tang lada phi shim ïa ka sienjam ban wan sha kjat ka diengphna. And allow the blood of Christ to cleanse you. Bad shah ba ka snam jong U Jisu kan pynkhuid.